Ha ka 16 tarik Naitung, ki bor jong ka Sadar Police Station ki la khot hajir sa hynñiew ngut ki dkhot jong ka Khasi Students Union halor ki jingjia na ka jingkhynra nongbylla bym dei riewlum kiba wan na kiwei ki jylla ha ka 9 tarik Naitung. Kine hynñiew ngut ki dei na Nongmynsong kiba kynthup ïa u Finance Secretary Samla Khrawbor Kharkongor, Vice President Samla Alquist Kharbani, Organizing Secretary Samla Banjoplang Dkhar, ki dkhot kiba kynthup ïa u Samla Colford Khriem, Samla Teiral Khriem, u Samla Vicky Thabah bad u Samla Kynpha Marbaniang. KSU! INSLAM KSU! March to Front! Glory! March to Front! Glory! INSLAM KSU! INSLAM KSU! Ngi shah khot hynñiew ngut, pdeng jong ngi ki dkhot hapoh Nongmynsong unit. Te ngim tip kaei kaei ka jingthmu jong ki ba kin khot. Hynrei wat la katta ruh ngim sngewpher ïa ka jingkhot ka jong ki namar ba na ka por sha ka por ka ïa long beit kumne hi, ïa khot hi, da don inu issue barit baria kine kitai ruh ba ki ju khot hi, ju summon beit ki dkhot jong ka seng. Bad ha kine ki sngi ba la leit ruh ngi la ïohi ba bun hi ki nongïalam jong ngi ruh ki la shah khot. Te ngim don jingsngewpher shuh. Hynrei ngi shu pynrem beit ïa ka police department, ka long ba, ka long kumba ka harass ïa ngi na ka daw jong i issue i barit kan khot na ka por sha ka por. Te shu bynrap ruh hangne ba long ba ha ka jingshisha ka dei ban khot summon lang ïa kita ki contractor kiba pynkheiñ ïa ki kyndon jong ka aiñ, haba ki wan ïalam ïa kita ki nongbylla napoh bar jylla khlem ki kot ki sla kiba bit kiba biang. Kumba ki khot ïa ngi, ha jingshisha ki dei ban khot ïa ki ruh. Te phi long hapoh sha batai, khot ïa phi halor ka daw pat. Em, ha por baroh hapoh ki shu kylli ïa ngi ba ki don ne em ki bynta kiba tu sngi ba ïa rai trading license. Ki don ki dkhot jong ngi kiba don, ki don ki dkhot ki bym don. Te kumta hi. Ki kyndon ki la pynthikna ba kam don kano kyndon ruh. Kan pynngat kyndon ruh kano ruh. Shu khot summon tang tu hi. Kano tarik ki leit ban khra? Tarik te nga ruh ngam kynmaw namar ba dei ba shu tiew hi, namar ba nga ba ngam shym la don tang ka por. Shaei ki jaka ba? Jaka ki hap tang hi area Polo hi. Ka don ka jingmih khubor ha katu ka sngi ba ka dei na katu ka jingleit khynra hapoh JN Complex bad ka mih ruh khubor ba don ka jingshoh ïa ka don ei ba kren da ki bullet. Wah, ïa kane ka baroh ngim dei shuh ban sngewpher ba kane kam dei tang ka sien ba nyngkong, dei ki phai dien sha baroh ki issue, ba bun ki issue jong ka seng. Ba phai ka issue ILP ne, ka railway ne, kiwei kiwei ruh. Te i ba ka ju don beit kane ka jingshah pynjynjar jingpynthyrha ïa ki dkhot. Teng teng lei haba wat ki dkhot kim don tang hapoh sor Shillong ruh. Hynrei ki poi khot summon ïa ki ha ïing. Hynrei ka pyni ba ka don ka jingthrang dik dik na ka liang jong ki bor ba dei khmih ba ki kwah ban pynthyrha, ban pynlong, ban pynduh mynsiem ïa ki dkhot ki jong ngi. Hynrei kane ka kynti mynta ka suk ka kham long pher ka long ba nga tharai kim dei shuh tang ba ngi ong ba kwah ban pynduh mynsiem ïa ki dkhot. Hynrei nga peit ba kane ka rukom leh mynta ka long ka kwah ban pyntieng pynsmit ruh wat ïa ki para samla ki bym pat don bynta ha ka seng, ba pyntieng pynsmit ha kata ka rukom ba lada phi don ha ka seng phin ngat ha kum kine ki jait case, ki jait summon ka por sha ka por. Hynrei ngi kwah ban kren da kaba shai ba kumba ngi la ïeng skhem la 46 tylli ki snem, ngim sngewsalia, ngim sngewpher shuh ïa ki case, ki jingkhot summon. Hynrei kaei kaba kongsan kaba dei ban leh, ngin ïa ïaid shakhmat ban pyndep ïa ka kamram. Bad kumjuh ruh, kaei kaba ngi sngewthuh samula ka long ba phi, nga tip pylleng pylleng, nga tip shai ba ka don ka jingpynkheiñ ïa kata ka Interstate Migrant Workmen Act ruh na ka liang contractor. Hynrei haduh mynta pat ngim pat i ïa uwei ruh contractor ba u ban shah khot, mo, u ban shah summon haba ïadei bad ka jingpynkheiñ ka jong ki ïa kyndon aiñ. Shuh shuh ruh ngim pat i ba kaei ba ka na ka liang ka government ka la leh ban da long ban pynsaja ne ban warn ïa kita ki nongtrei jong ka sorkar kum ba don hapoh anti infiltration. Namar ba haba ngi i ka jingkhynra na ka liang ka labour department, ne kaba sngewsarong ka long ba ki leit khynra ïa kaei haduh mynta ngim lah ban sngewthuh. Namar ba ynda ngi kren shaphang ka work permit, Ka government ka ong kam don mynta ka jait aiñ. Lada kam don mynta ka jait aiñ, long pyni da kaba shai ka bym don kein. Ba katkum ka jingtip ka jong ngi te ka don ka aiñ kaba la don naduh 2016. Ha, ba la amend naduh 2021. Te kumno ka Sawthuh Mawla ka long ba kumno ka government pat de long ka dang nud ban ong ba kam don mynta ka jait aiñ. Te mynta kane ka jingkhot, ki khot na ka por sha ka por, ngim sngewpher ong phi, ngim sngewpher shuh. Hynrei ai ki mat khot, ai ki mat thep case, 10, 20 tylli kam sngewpher ïa re. Hynrei kum ki dkhot ba shitrhem hi jong ka seng bad ki sipai ba shitrhem hi jong ka jaitbynriew, ngin nang ïai pyndep ïa kam, ngin nang trei shitom bad ngin nang ïai long dukhi ha ki kam ban pynthikna ba ka jaitbynriew kan long kaba shngaiñ ha ki pateng ban wan. Ka Labour Department ka la pyndep ne em ïa kito ki ban register ïa kito ki labour kiba wan na shabar. Kata nga ong kumne ba Sawthuh Mawla ka long ba haba ka aiñ ka don, hynrei ka sorkar ka ong ba kata ka jait aiñ ym donkam, ym don. Te lada ki nongwanrah ïa ka aiñ kim tip ba ka don ka aiñ, te u riew paidbah ïa phi phin mutdur shuh ïa kaei pat.